Ngan kylli ïa phi kane kawei ka jingkylli. Lada ha bneng ym don jaka ïa ka pop, kumno ngi ki nongpop ngin ïoh ban rung ha bneng? Ïaishah bad nga haduh kaba kut kane ka video, namar ka jubab ïa kane ka jingkylli kan shad jingshai ïa phi kumno phin pynbeit ïa la ka jong ka jingim bymjukut jong phi. Ka ktien U Blei katkum ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 27 ka ïathuh ïa ngi bad ka ong, bad da lei lei kan ym ïoh ban leit psut sha ka, kaei kaei ruh ka bym khuid lymne uta uba leh ïa ka jingijli bad ïa ka lamler. Ki artylli kiei kiei kiba ngi ïoh na kane ka dkhot kiba ym lah ban rung ha bneng ki long: kaba nyngkong, kata kaei kaei ka bym khuid, bad kaba ar, uta uba leh ïa kata ka bym khuid. Ban kham sngewthuh shai ka long ba kan ym ïoh ban leit psut sha ka hima U Blei ka pop lymne uta uba leh ïa ka pop. Ka bneng ka kham khuid bun shah ban ïa kaba ngi ngi lah ban mutdur da ki jingpyrkhat briew ki jong ngi. Bad uta uba synshar halor jong ka u dei U Blei. U Habakuk ha ka lynnong kaba 1 ka dkhot kaba 13 u ong, me uba khuid la ki khmat, katba mem lah ban khmih ïa kaba sniew, bad me uba mem lah ban khmih ïa ka jingbymman. U Blei u long uba khuid, uba khuid, uba khuid, kumba pyrta uwei u seraph ha ka jingithuhpaw ka jong u Isaïah. Ka ktien U Blei ka ïathuh ba ym tang ka pop kaba khraw kam ïoh ban rung ha ka hima U Blei, hynrei baroh kata ka bym khuid. Namar kata ym don ka pop kaba rieh, ym don ka pop kaba paw, ym don ka pop kaba rit, ym don ka pop kaba khraw, hynrei ka pop ka sah hi ka pop, bad kan ym ïoh ban rung ha ka hima U Blei da lei lei ruh em. Ym don jaka ïa ka pop ha ka hima U Blei. Kane keiñ ka dei ka jingeh ba khraw ïa ngi ki briew. Naba ka ktien U Blei ka phla shynna ka ong, namar baroh ki la leh pop bad ki la duh noh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ym tang iwei ne arngut, hynrei baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom U Blei. Ma nga uba ïathuh ïa kane ka jingshisha, bad ma phi kiba shahshkor ïa kane ka khubor, ngi ruh ngi la leh pop bad ngi la bit tngit noh. Bad lada ym don jaka ïa ka pop lymne ïa ka tngit ha bneng, shano ngin leit? Shaei ka lawei ka jong ngi bad shano ka jingkyrmen jong ngi? Namar kata ka jingkylli ka long, da kumno ma ngi ki briew ngin ïoh lait im na kane ka tyrsim ba shyrkhei jong ka pop? Shibun ki briew ki pyrkhat ba da kaba ki im kham bha ban ïa kiwei, ki lah ban poi sha bneng. Ki pyrkhat bad ki mutdur ba ki ki kham bha ban ïa uto u nongtuh, ban ïa uto u nongbuaid, ban ïa uto u nongpynïap briew. Namar kata ki pyrkhat ba kin ïoh ban poi sha bneng, hynrei em. U Blei un ym bishar ïa ngi da kaba ïanujor ïa ngi bad ki para briew, hynrei un bishar ïa ngi bad ka jinglong khuid ka jong u. Namar kata u ong ha u Jakob ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 10, namar jar uban sumar biang ïa ki hukum baroh kawei, hynrei un jynthut tang ha iwei, u la jia long uba rem na ki baroh. Tang iwei i pop iba rit, tang iwei i jingjynthut iba rit i la lah ban pyntngit noh ïa ngi ha khmat U Blei. Kata kaba sngewma, namar man ka khyllipmat bad man ka sienjam ka kjat, ngim lah ban lait na kaba leh pop. Bad kaba shyrkhei ka long ba ki kam babha jong ngi kim pynksan te ïa ngi ha khmat U Blei. Ki long tang kum ka jaiñ ba bit tngit, ong U Blei ha kitab Isaïah ka lynnong kaba 64 ka dkhot kaba 6. Ka long kumba u nongpynïap briew u ïeng ha khmat u nongbishar bad u ong, hooid Kynrad, nga la pynïap briew, hynrei nga la leh ruh shibun ki kam babha. Hato uta u nongbishar un ym ñiew shuh ïa kata ka pop pynïap briew jong u? Ha kajuh ka rukom, ki kam babha jong ngi kim lah ban pynksan ïa ka pop ka jong ngi kaba ngi la leh ha khmat U Blei. Namar kata haba kumta don jingkyrmen mo ïa ngi. Lada U Blei u long uba khuid haduh katta katta, bad lada ka pop kam ïoh ban rung ha bneng, bad mynta lei lei, lada ngi ngim lah ban pynim da lade ïa lade da ki kam babha ki jong ngi, te mano ban lait im? Dei hangne keiñ ba ka jingïeit ba U Blei ka paw shynna. U Blei u tip ba ngi ki briew da lei lei ruh em ngim lah ban wan sha u da lade, namar kata da ka jingïeit kaba shlei na ki tyllong ka dohnud ka jong U Blei, u plie noh ïa ka lad da lade ba ngi ngin ïoh ban wan sha u. Ïoannis 3:16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u jong u Khun ba la kha marwei. U Blei u la phah ïa la u jong u Khun ba marwei jong u, U Jisu Khrist, ba un pun ka lynti ïa ngi ba ngin ïoh ban leit kiew ha khmat U Kpa ha bneng. U Jisu u wan khnang namar jong ngi ki nongpop ba ngi ngin ïoh lait im. U shim ïa kata ka khuri kaba kthang ka jingpynshitom halor ka diengphna. Balei? Ba ma phi bad ma nga yn ïoh ban pynksan ei ha khmat U Blei U Kpa. Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, bad la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi, ong u Isaïah ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 5. Namar kata, da kumno ki nongpop kin ïoh ban rung ha bneng? Ka jubab ka long, ki nongpop kin ym ïoh ban rung ha bneng da lade lymne da ki kam babha jong ki. Hynrei ki nongpop ki ïoh ban rung ha bneng kat ynda haba ïa ki pop jong ki la bah noh da U Jisu halor diengphna, bad ïa ki tngit ba rynjang ka pop la sait noh da ka snam U Jisu ba la mih na krung bamong jong u. Namar ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. 2 Korinth 5:21. Ki nongpop ki ïoh ban rung ha bneng namar ïa ki pop jong ki la map ei noh, la sait khuid noh da ka snam ka jong u Khun langbrot ba tlem jong U Blei. U Jisu Khrist u la bah noh ïa ka pop jong ngi kaba rynjang, bad u la ai plie ha ngi ïa ka hok jong u ba yn pynksan ïa ngi ha khmat U Blei. Namar kata ka dawa ïa ngi ba ngin wan sha U Jisu, ba ngin phai sha u, bad ba ngin phla ïa ki pop ki jong ngi baroh. Namar ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi bad ka ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. 1 Ïoannis 1:9. Lada ha bneng ym don jaka ïa ka pop, te kumno ki nongpop kin ïoh ban rung ha bneng? Ka jubab mynta ka long, ym lyngba ki kam babha jong ngi, ym da kaba shu leh mynleh riewblei, ym da kata kaba paw shabar baroh, hynrei lyngba U Jisu Khrist. Namar ka bneng kam long na ka bynta ki riew arsap kiba leh mynleh tang na shabar. Kam long tang na ka bynta kita ki riew niam kiba leh mynleh riewblei. Hynrei ka jinglong jong ki ka long kaba bam kruiñ bad ka long kum kita ki jingtep kiba la pushara lieh, kumba ong U Jisu. Hynrei ka long ïa kita ki nongpop kiba la rem ha ka pyrthei, hynrei kiba wan sha U Jisu ban ïoh sait noh ïa ki pop ki jong ki da ka snam U Jisu. Kam pher uei ngi long, kam pher kaei nga long, hynrei haba ngi wan da ka dohnud baroh, rit ne khraw, riewspah riewduk, ym pher, hynrei haba ngi wan da ka dohnud baroh ban phla ïa ki pop ki jong ngi ha U Jisu, ba yn ïoh ban sait khuid ïa ki pop ki jong ngi da ka snam ka jong U Jisu kaba la shlei na lum Kalbari, ka bneng ka long na ka bynta jong ki. Namar kata ka jingkylli kam sah shuh da kumno ki nongpop kin rung ha bneng. Hynrei ka jingkylli mynta ka long, hato phi la wan ne em da ka mynsiem bad da ka dohnud baroh ha uta uba don ka bor ban sait khuid ïa ka pop ka jong phi, ban sait khuid phar ïa ki pop ki jong phi ba phi bah baroh shirta halor ka diengphna? Hato phi la wan ne em da ka dohnud baroh ha U Jisu Khrist? U Blei un kyrkhu ïa phi kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.